Namar ka juma pateo jong ka sarkar ban maramat le pen phaya ka sorok National Highway 6 ka bayat kham tap me chapo East Central District ban posh po Assam. Nagilang ka Joint Action Committee mata ka singi kala pelong ka jing khang ya te ka sorok lain ka strike. Bali i ba ki bun member jong ka committee kala pelong jang jing shet ja ha pedang jong ka ni ka sorok ka dak ka jing persya. Amma pasau shi bo sarkar ya ka jing ban pateo ne ka jing e halor ka ni ka sorok ka bala bu i ki pai ba ka bun ki jing e kham tap me akini ki singi ki ba menta jodo slap kan ka sok ka bun ki khap kan kala long pen kum ka wa la ni kum ka ksai Interview. Interview.